Ka Sarkar Jila lengba katan mining and geology kala IT haka telecommunication consultant India Limited kabadai ru ka public undertaking jong ka Sarkar pedeng nak benta banwat kilat kelinti kumdu bantel akam ya ka jinglat ka khajna na ki herdop kibadan keleng kibenta jong ka jala haba pentip ya ka niu sembut midrang ba ka jala ba perstunten song ulo ongru ba ka senjam ba ki sim benta kalong men penan kamno da ki kor keyboard ka juk menta ne ka computerized ya ki herdop baro habai dei ba ka jing pelaj ne ka jing supply ki marpo khando na ka jala kentup yu yong Kawai karai negalian ka Sarkar ka kabinet ka ba lasyong mentah resmi janmit ngi larai bat ngi la approve ya kawai ka proposal ke bawan na po ka mining and geology department bat kata kalong ban engage ban ya sign ya ka MOU bat kawai ka office Sarkar na po ka Sarkar India ka agency ka bangitip kerteng kum ka Telecommunication Consultants India Limited short form TCIL na kabenta ba kan prepare ya ka detail project report ya ka detail project report ya ka baka Sarkar lang baka mining and geology department kalarai bahaki checkpoint barok kaba kentup haki tugi Weybridge keleng jong ka border jong ka jela megala bangilarai bangin hap ban computerized ngin pendon kamno da kikor keyboard ka teknologi ka juk ka bamenta bat kane karai kolong bangi kwa ban pentikna bakal leakage ya kajing supply ya kajing de ya kine ki mar pok khendeu jong ka jela ka jongi kan nemlai chu wat tang si in siru kata kade ka rai ka bangi lasim tika kabinet ka rai bat ka lai bor ka apo ka mining and geology department bakin le ya kabadon kam bat kalarai ru na kalian ka Sarkar bakin penstet kat bala ban penkloy ka DPR kenang ba ka Sarkar kan la ban sim susu ya karai kam kloy syua kam tame ngatai piatip mentana marba na kalian ka NGT lang ba ka Coal India utu dewyong ubakila approve menta komba arlak metrik ton la jandei kapor ban transport la ne ban supply syabar jong ka jela ka joni